Oh, gini bro, मैं रुकान रखा ये दे बन चेक भाग गली हे भाई तुम ट्रेडिंग लाइसेंस है दिखाऊं तो Mbak, buat kali lupa. Ngadai mga katradukan. Balay, firan kam ayo mo. ini dai ki ba check ya ki trading license Wah, ya kadukan kasiro. Bisa trading license. oh kadukan jeng fee se gani to kataw nam soy ay mo kong to banang Naman tagadam iyo ingat sa ikaw mga susi ka lang ba nyo busan na kisis pakyong la siyang lok ukhar muslim yakikintay kasi hayudo denum day na Nadil sa council ngim siya yung karban kayo kamlaysan hanay na one section niya kami kintay kasi kong ulok dyan nga kran yung pigikintay kasi ni yap kajay ba na yung kay yap kapartay man takalan niya sa ngoy hakikar muslim manta kami kahaliya kadigat target kada mapigikintay kasi binit tatil di pilihan kayo kapagila kikar muslim siyon ba'y naramdang Nagkakantay kasi kayo yung kar muslim kalabu yung kawad harandang yung parasyan na layong namahami pi kikintay kasi kan mau galias ko ikan ni kubor ngingip danggan jing mga kabakraw hadu kata-kata gani-gani mga kabajar-jar ka jing ruai jo ukai tor ba paunam tam hapo jong grui khasi ba jintia ya ka baula pau perthai na dus nam seja khandai spa prapo khandai bat kani ka jing ruai ka bolo ai kertang ketung ai miao le se ngim da kan mau phai usnam hanrai gila bandai house nam sejar khandai spa khandai phau sejrong ai bat menta hadin kattu kan phosnam kini ki jing ruai jo ni ukai tor ba paunam jo rui khasi kila urlong sisa bat bangim la banlen hiru ye gi sisa ba unong thau ain balarim ubala long teng kumu MLA ubarim juga jela megalia bat kumjuru kum UCM ubarim jongka district council ya ka umsem la don ringkat syu bat ngi ya ka la khat no ha kini ki khindiat snam ke bradam ula quran bat kin tho jur ya ga jing shong kha khle jong ka jaj meru khasi baki wei pat ki jaj meru kabla bu jing ma haru kata ya ka kamai ke kaji hapo jong ka bri u nyutram kani ka jing ruai jong utoi kai tor bar kani ka jing kran jong utoi rangba ubala khlat no kila urlong sisa nagoi ka por sakoi pan namar kata ka dei yangi mentaban kendit benriu kum ki paradok ki parasnam ki kentin ya ka umelung sosotham lo ong ba ngin salong tang kita kinong thoding ba kinong tong jongno roi jongno sisin kesngi hato kini kisngi kim semla urlong kumba kini ki kentin jong ki longshwa ki manswa ki bala bulpa na ka banta ka ni ka patang benriu ka jongi ladaya ka kamai ka ji hapo jong ka nongba shalom la sinshar bala bat da ki wei ki pat ki jaj benriu hang no shu ka jaj benriu kan poi namar hak ba khadu ka khai ka patang kadai ubut lum jong ka jaj benriu ladang sya kni no ya ka kamai ka ji ya ka khai ka patang ka ba mot ngin sa sya kni ru ya ka jinglong tan rai kum ka jaj benriu khasi habangi pek ya ka khai ka patang hapo jo ka nongba shalom ki try muluk ki don sabar bat kita ki bomday ki try muluk ki bru ki ban nabar jo ka jala ki shong hapo jong ki ying paki dulan kani kala bu jingma hadu kata ya ka jaj benriu ladang sya kni no ya ka kamai ka kaji hapo laga jong ka jala bat bakan don ka por baki bar jela ken sa penlong yangi tangkum kita kinong tong bat kinong thoding ki jongki lada ki paradok ki parasnam ki jongi kitang yai petang ye ki bakum kini ki jinglong jingman kan sapoi ka por baka jaj menru jongi kan saja sisendon khamtam hapo joka nongwa shalong kani kadi ke jingjia hadin ba UCM joka KHADC uba penyaj singsim ulalek hidalade hapo yudu naga mentaban check iki trading license hanrei kila don pat kattu katne ki longkmi lan ki samla khasi ki blayen banyada ya ki bomday ki khasi kane kalong ka dak ya ka bangi smosi le sing ngila banong bakum ka jaj menriu ngila syak telap bat ngila syak kthong ha kita ki tingka plia jong ki mendar sisngi ken mau ko parari horkit hordang ki bakum kini ki jingjia kim dai banjia haga bri unyutrap namarkan poi ka por bangen sa syak yu roi
hagi tei ki nang wei kumba kala je hagi wei ki wei pat ki jela hapo jonga north east jong India ladakat yo CM joka district council ki not ban pen I da kane ka akar kan ayu hagi wei ki wei pat ki por yak ba kim sham la wan ban pei ke ga ban jia ya ka nong ba shlong ke ga ban jia ya ka yodo bat ba ka ga ban jia ya ka jaj men ru nang ne sakmat ki babun ki jaka hapo joka nong ba shlong kum ka jaj men riu ngila du no yaki namar ka jing sha thombor ha ka khai ka pateng satangat no ngesadu wat ya ka yodo ru kane kalong udak jingkli udak jingma ba kraw uba ap ya ka jaj benru khasi ka chungi lada ki ba kum ki ni ki jing yai jia hapo joka bri won yutram ngem tipsu ka lawe jonga pateng ka banwan hang no kan poi bat shei kan yalam kumta nang ne ngi kirpat jur laki de ki longkmi laki de ki samla kan thailand ni shinrang snow ha ban kier kat bala ban ai jakari ye ki nongwei namar shi sin bo nongwei ulayo ban psu ye ka kamai ka ji ha ka nong ba shalong kan poi ka por baka jingyam baka jinglen yar thang jo ka jaj menru kan saja shisin ka singi lada ngimla ban kendit thia no mentahi kublai shibon ngin sekendu ha ka weipan ka video